Ka jingpynnoh jar kaba shisien shisnem ka shnong Shella ka shongshit bha tang na ka jingshim bynta ki nongshong shnong. Ïa kane ka jingpynnoh jar la ju leh naduh hyndai hynthai ha katei ka shnong bad ka dei ruh shi bynta kum ka tamasa kaba ïadei bad ka riti dustur jong ki nongshong shnong. Ha katei ka wah Shella ki don bun jait ki dohkha bad ha kane ka jingpynnoh jar la don ruh kiba ngat ïa u kha wa war ba heh kynsheng. U Wahadadar ka Shella Confederacy Bah Sotish Yureng u la ong ba ka shnong ka ju pynbna ban pynlong ïa kane ka tamasa pynnoh jar sha baroh ki nongshong shnong. Shisngi shuwa ban pynlong ïa kane ka jingpynnoh jar ki leit sah lypa sharud wah ban pynkhreh ïa ki jar ban pynap dohkha bad ha ka sngi kaba bud ha ka por 7 baje mynstep ki sdang ïa kane ka tamasa. Ki don kiba ïoh dohkha shibun kiba kham bha bok hynrei lada kim nang ban pynap bha ki lah ban ïoh tang khyndiat. La ju pynlong ïa kane ha u bnai Rymphang ha ka taïew ba nyngkong ne ba ar. Katba u Bah Roy Kupar Synrem u la ong ba ki rangbah ki ju ïashim bynta ha ka tong dohkha katba ki longkmie pat ki pynkhuid ki shet ban ïoh ban ïabam. Hynrei don ruh kiba die haba ki ïoh shibun. U la ong ba kane ka dei ka culture jong ki nongshong shnong ka Shella kiba ju leh naduh hyndai kulong kumah. Hynrei kumba long mynta ka wah ka la kylla na ka daw ba ki jinglushia ki briew ha kiba bun ki kam na kata ka daw ki lah ban kham duna ban ïoh dohkha. Ïa kane ka tynrai ka jong ngi kaba ngi ong ba ka noh jar kaba ngi ïaseng kyrteng naduh hyndai hynthai. La long hi kum ka niam ka rukom kaba ngi ju ïaleh pyndep da ka shnong. Kata man u snem ha u bnai ba ar. Ka long kata ba nyngkong, ba ar, ba lai kumta. Te kane ka rukom long naduh hyndai hynthai ki tymmen ki kpa ki jong ngi ki shait ïaleh kane ka program. Ka jinglong tynrai ka jong ngi jong ki trai shnong Shella. Kiba ngi ïashim bynta ha kane kum ki trai shnong ngi sngew ban ong ba ngi sngew kata ka jingsngewtynnat ka don. Nangta la dei ka niam ka rukom nangta ngi sngewsarong ban ong ba ban pyni ïa ka tynrai la jong. La long hi kum ka culture mo kaba ngi shait leh man u snem naduh ki por hyndai hynthai. Kiei ki jinglong babha bad ki jinghikai kiba ka noh jar ka ai ïa ki paidbah shnong Shella? Ki jinghikai ka mut kawei long ba haba ngi ïashim bynta ïa kane ka noh jar long baroh ki khun shynrang kiba ïadon kylleng sawdong jong ka Ri Khasi shabar. Ki la shisien ba la pynbna da ka Dorbar Shnong Shella ba ka la don ka sngi, buh sngi, buh ïa kata ka noh jar ka jong ngi. Kaba baroh baroh ngi sngew ban ong ba ngi hap ban ïa wan sha shnong ban ïashim bynta ïa kane. Te ka don kata ka jingsngewtynnat kaba ngi bud ka dei buh ryntih ïa kiei ki tymmen barim ki leh. Ngi sngew ban ong ba kajuh hi ka bynta ba ong ba ka tynrai mo ka jong kata daw ngi sngewsarong ba ngi sngew ïa kane ka. Kaei ka bynta jong ka noh jar kaba pynkmen eh ïa phi? Kaba pynkmen eh te ka dei ba shuwa shi sngi ngi wan kum ki trai shnong ngi sah lypa sharud wah, ngi ïa shim jaka la ka jong ka jong ngi ïa buh ban ïa shim bynta ïa kane, kaba ngi ong ba ngi buh da ki lieng mo, da ki jong ki jong ki jaka te ngi sngew ba ngi pynkhreh kita ki jar. Te ha katu ka sngi kaba dei ban noh jar pat de la buh da ka por kaba 7 baje mo, mynstep shisien ba la long ready na bynta kata ka por ban poi 7 baje ban tit da ka baje da u sangot jong ka shnong. Ngi sngew kata ba sngewtynnat eh, ba sngewtynnat eh. Te shisien ba la ïa noh ki jar pat de haba don ki snem kiba ïa bha bok ïa ïoh dohkha shibun. Te kata hi kaba sngewtynnat ba kine ki dohkha tang ngi la ïoh ngi ïa bam ha ïing ha sem, ngi ïa ai bynta ïa baroh kiba ha ïing ha sem kylleng sawdong kiba ïa don. Kata dei ka jingsngewtynnat. Haba phi peit ïa ka wah mynta, kaei ka jingïathuhkhana na ka por barim kiba wan biang ha ka jingkynmaw jong phi? Ka wah, phi i ka jinglong jong ka wah man u snem ka don ka jingkylla. Ngi mut ban ong ba katkum ka ha ki por lyiur mo ki wan ki um heh ka jingpynkylla, kylla kawei ka jaka, kawei ka jaka. Ka don hynrei mynshuwa shuwa naduh nangtei nangpoh border ngi shait ïa noh jar ïa shim bynta, kata ka long ar sngi ngi shait leh. Hynrei ka jingkylla pat de jong ïa ki por kiba mynta, ïa ki jinglong kiba mynshuwa, ka mut ngi leh noh tang shi sngi, ka mut ka jingkylla kaba bun ïa ka jinglong jong ka wah.